Ka jingïalang ba la pynlong lang da ka tnat Social Welfare, ka tnat ka koit ka khiah bad ka tnat pule puthi ban ïakren halor ka jingpyntreikam ïa ka Meghalaya Early Childhood Development Mission la pynlong hynnin ka sngi. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Myntri ka tnat Social Welfare i Bah Paul Lyngdoh bad u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma. Haba kren sha ki lad pathai khubor, i Bah Paul Lyngdoh i la ong ba ka sorkar jylla ka la dep pynkhreh ïa ki kyndon ban pynlah ïa kine ki lai tylli ki tnat ban ïatreilang. We have come up with a draft of the guidelines, you know, to enable the departments to work on a mode which would allow collaboration. And one of the key factors here is that as we go ahead and proceed with this mission, U nongthaw aiñ bad rangbah